Ki la ïa im sngi bha ryngkat ryngkat bad kine ki nongpyntheh ïa u maw. Bad nga sngewkmen shibun ba ki nongpdiang ïa u maw Pynna ruh da ka mynsiem ka jingïaieit, ka jingsngewtynnat, ka jingsngewkmen. Nga ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad un nang syrpai syrpud, un nang kyrkhu kyrdoh bad ban nang phuh nang suh sing ka long briew man briew kum ki trai ri trai muluk. Nga ïohsngew na ka liang ka seng Khasi Jingïaid Nongthliew ba ki teng teng ha kino kino ki snem ki kwah ban wan peit kai ïa u maw. Kane ka long kaei kaei kumba leit ïa poi ïa kumba leit ïing kha ïing man. Te nga sngew ba kane ruh nga sngew ka dei kawei kaban ïa teh song ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te une u Pynna un ïeng sakhi ba ïa kino kino ki kam kum ka raid kum ka ilaka kin long kiba phuh, kiba suh sing, kiba koit, kiba khiah krat, kiba dap kyrhai ha man ki bynta ka long briew man briew jong phi. Tang dei ngi ktien Blei Trai Kynrad to nang kyrkhu ma phi, kyrdoh ma phi, syrpai syrpud ma phi ba kiei kiei baroh jingthmu jong ngi to nang pyndap pynbiang. Namar ngi dei tang ki briew, ka jingpyndap ka jingpynbiang ka dei jong phi hi Kynrad. Shi hajar nguh. Khublei shibun ïa i President. Na ka bynta ban thung sah kynmaw ïa une u maw Pynna. Bad kaba khraw tam nga ai nguh ïa u Kynrad lyngba ka jingda jingkhiah jong u ngin lah ban thung da kaba suk ïa une u maw katkum ka jingïakut ka jingïabeit jong une u maw. Ka jingthung ïa u maw Pynna kam long kaba ngi buh tneng ne ngi leh ka pai, hynrei ka dei ka jingïakular. Katkum ka dustur jong ngi hapoh ka Raid Shangpung la don ka jingïakular ha ki por mynhyndai ba u maw la don ka jingïapynbeit. Lada ka sngi ka wan phai biang sha ka pyrthei, u ruh u kwah ban don bynta bad u briew, u long kum u sakhi ha ka bynta ban long u maw Pynna sah nam sah burom ne u maw pyndep niam pyndep rukom ne em bynta ha ki duwan ki dupat jong kino kino ki kur ne ki raid ki don hapoh ka Bri u Hynñiaw Trai Nongshum. Haduh ba kut u long ruh u maw na bynta u maw buh maw shing ka long uwei uba don bynta ha ngi ki briew. Te kumta ka sngi kum u paralok ïa u Elaka Shangpung nga ai khublei ïa ka Seng Khasi Diengieng Nongthliew kaba la trei shitom met bad mynsiem na bynta hapoh ka shnong ka thaw ka raid jong Diengieng, khamtam ruh ha kane ka shnong ka thaw ka Bri u Hynñiaw Trai baroh kawei kin long kiba ïeit ïa la ka jong ka lynti ka dustur kumba ki longshuwa manshuwa ki hikai ïa ngi, ngi dei ban ïeit ïa la i jong, ngi dei ban burom ïa kiwei khnang ba ngin sah ïa ka pateng na pateng jong ka niam ka rukom ka dustur jong ngi. Te kumta ngi ong jong nga kum ba dak kitbok kitrwiang, ai ba Kynrad nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, la don ka lait ka lait kum ki briew ngim lah ban biang, Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, khamtam lashai shisngi kan long ka dorbar na bynta u kyrsiew kyntiew ïa ki khun samla samahoi jong ngi, kin ïoh ïa ka seng khraw ban nang pynneh pynsah ïa kane ka rukom, ngin ïoh ka bneng kaba khuid kaba jngiar lashai shisngi. Kumta khublei shibun, shi hajar nguh. Khublei shibun Pa Daloi ka Elaka Shangpung. Ju ïa phi baroh kiba ïa sakhi lang ïa kane ka program. Nga shim ïa kane ka bynta da ka jingsngew sarong lem ka jingkitkhlieh. Ngan ai ka jingkren ai khublei na ka liang ka seng Khitlang. Nga ai khublei nyngkong ïa ka EC jong ka seng Khitlang kiba la trei shitom ban pynkhreh pynkhrum na bynta ka lympung, ha kaba kane ka jingthung maw Pynna ka long kawei na ki bynta ba kongsan, kaba kren briew, kaba pynshai ïa ka jinglong tynrai bad kaba hikai ïa ki pateng ruh kumno ba ngi dei ban long. Nga ai ka jingkhublei ba kyrpang eh ïa ki nongai nongwanrah maw, ka tnat seng, ka Seng Khasi Thaiñ Diengieng Nongthliew Pyllun, kaba don haduh 12 tylli ki tnat. Mynne ngi la pynsngew ïa i General Secretary ba naduh ka jingpyndep ïa ka niam ka rukom shuwa ban rah u maw nangtei na kyrthei, ba pyndep ka niam ka rukom da i Manah Pran ba don lang hangne. u long president jong ka Seiñbah Nongshad Nongkheiñ. Nangta pat ki la leh niam katkum ka rukom jong ka thaiñ jong ki, shi hat shi taïew kynthih. Bad ki la rah ïa u maw kylleng ki tnat seng, pa kiba synran lang ïa u maw haduh ban poi hangne ka khyllipmat. Nga ai khublei ruh ïa ki nongpdiang ïa u maw, Seng Raij Muthlong. Ka la pynkhreh pynkhrum ba kan long kaba iphuh iphieng, kaba shongkun shongkhia kane ka jaka ba la ïeng kine ki mawnam mawburom jong ka lympung kaba 36. Nga ai khublei ïa ka Seiñbah Nongshad Nongkheiñ, ki la shim ïa ka bynta kaba khraw naduh nangtei na kyrphei bad nang hadien ka jingkren kan sa dang ka nguh ka dam ba kin sa pyndap. Nga ai khublei ïa ki tnat seng Khasi Seiñ Raij kiba la pdiang burom ïa ka jingïaid lynti Mawbynna. 25 tylli ki tnat seng ki pdiang burom da kaba pynkhreh u soh, ka um, ki jingbam bad la jan baroh ki la ai ka nguh ka dam. Kane ka long kaei kaei kaba pynkynmaw ba ngi don ka niam kaba jylliew, kaba ïar, kaba kordor, kaba ïeng halor kawei ka thymmei bad kaba don shibun ki rukom. Nga ai khublei kyrpang ïa ka Seiñ Raij Khliehtyrshi na bynta ka jingpynkhreh ka jasong mynnin ka sngi. Nga ai khublei ïa ka Flying Squad, kata ki dkhot Seng Khasi Seiñ Raij kiba nongpynsaphriang ïa ki khubor, kumjuh ruh ka media jong ngi, kita ki dkhot Seng Khasi kiba post mynta ha social media. Ngan ïathuh ïa phi ka jingjyllei, ka jingpynphriang ïa khubor shaphang ka niam Khasi niam tre jong ngi ka long ka bynta ba ngi dei ban sngewthuh, ïa shim ïa ka bynta ba khraw bha. Nga tharai ngi ki samla ngi sngewthuh, nga shu kwah ban pyntip ïa ki rangbah ruh. Ka long kaei kaei kaba rah sha, rah ka burom jong ka Seng Khasi Seiñ Raij, ka Seng Khih Lang baroh kawei. Nga ai khublei ïa baroh kiba la noh synñiang ha kaban pynbit pynbiang, ha kaban ïarap ïa ki seng, ïa ki tnat seng ban pynbit pynbiang ïa ki sound, ki kali, ki jingdonkam bapher bapher. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para riewseng, ki para kur para kha. Ka dei lyngba ka jingdon jong phi ba ka dang ïaisynsiang ka jinglong tynrai. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka pyrthei ka tip shaphang jong ngi. Bad ngi nang ïai minot ban nang pynsaphriang ïa ki khubor babha. Nga ai khublei ïa ki nongseng ïa ka Seng Khih Lang. Haba ngi ïeng kumne ngi sngewthuh ka jingïohi jngai bad ka bynta kaba khraw tam ban im ka. Te khlem da pynslem shuh, khublei shibun, shi hajar nguh, khublei Trai Kynrad. Khublei shibun ïa secretary jong ka Ryngkawcho jong. Emlang ba u Prime Minister 2025. Da ka jingsngewkmen kaba khraw. Ngi kum ki nongdie. Te hooid ka phang la aiti ïa nga hi ban ïaid beit beit sha ka niam. Ban shim ban janai U Blei ban ïa ki briew. Jong phi ka jong ngi na ka bynta ka mynnin ka bynta ka lynti. Te kumta ngan bynse ban hap kren ïa ki khyndiat khyndiat ban ïoh da ka jingïasyllok kaba ïeit. Ngan sa ïaid sha ka niam. Rangbah ba don burom, hynrei ba pynjah ki nongmihkhmat ki jong u doh ka raid shuwa. Khublei ïa ki ka bynta ba kit khia ban shim ïa ki ba donkam ne. Te nangta pat phi la ïaid, ki shu ïeit shu kmen ki alang mamla na president, secretary na pok mrad Sohkwang. Phi la pdiang hun siem ïa kiei kiei ngi ki kular kum ki bynriew ngi shim ban leh kaba bha. Kaba biang kaba biang. Dei kane ka sngi kaba mynta ngi ïoh ban ïashai ïakren haba janai ïashai ïashet. Phi la pdiang hun siem. Da ka jingleh sbun ka jingïeit ka jong para bynriew. Pa Doloi Diem, ïa kine ki President Secretary bad ki Seng Khasi na Taina area jingïeit Nongthliew, ki la pdiang hun mynsiem na ka jingïeit. Ïa ki pat ngi don da ka jingïeit, ka jingkyntu kynton ka jong ki, ki siew haba shai haba shai kumne, ki siew ka ïaid beit ïa ki. Na ka liang jong phi, ka hun mynsiem, ka jingpynbeit pynbiang jong phi. Ha liang mamla na Seng Khasi. Te kumta phi la pdiang hun mynsiem bad aiti mat bad mynsiem. Une u Mawbynna jong phi na tai ki khreh u tum. Jong sep jong sa lut por ïa lut por lut por. Don kheiñ ka lut ïa ka sep jong phi. Bad por ïa jong phi ka lut sep jong phi. Te ki jingïeit mat ka ïa. Ki pynbiang ïa lam ma Seng Khasi lang ka jong ngi. Da ban da ka ri ki jaitbynriew ki jong phi. Ngi shu ïeit, ngi ïeit, ngi kmen, shu kmen ïa phi Secretary bad ka committee. Ki lam shaphrang, phi ïa shaphrang ban na phi. Ban pynmit pynbiang na bynta ka ri jaitbynriew, ban pynmit pynbiang ban ïoh ka tip briew tip briew na bynta ka jong ngi kum ki nongthied. Te nangta pat Doloi ba ïeit jong ngi jong ka Raij Elaka Shangpung, ki kyntien symboh jong phi kum u khlieh ka Raij Elaka Shangpung. Phi la pynlong mut bad mynsiem, jingmut bad jingmet bad mynsiem, ki kyntien ngi shu ïeit. Doloi ba don ki khlieh ka Raij Elaka bad ki don pat. Ka mut kata ka ktien ba tip Blei tip briew bad ka jingsyllok lang. Ki phi ki don shu ïeit kaba khraw. Hynrei ki phang hynrei ka bynta pat. Te nangta pat ïa phi Bah Secretary ka Art and Culture. Ka jingshu ïeit ki jong phi teman. Te teman Secretary ka jing ki khlieh ki jong phi na bynta ka lawei. Te ka jingshu ïeit ka shu ïeit ïa phi ruh. Ong ba shu ba ong. Te kumta lang hangne. Kine ki duh lang kine ki sngi kumta ki mat. Ngi ïaid noh ïa ka niam kaba janai u briew bad u briew. Te kumta kane ka jingwan mih ka jong phi ka Seng Khasi lang. No phi la seng haduh mynta ka lyngkhuh katno? Kaba 36. Wei ar haduh lai. Te ka mut kata la ïoh kum ki longdien ban tip ban shai. Phi la buh jingkyrkhu biang. Nangta ki ïeng ban ïeng hi ban biang. Haduh phi ngi ban sien sien. Kumta ngi angnud bad bunud ngi nang kwah bad sliang ngi nang ïa kynton kyntu lang lang na ka bynta tai bun ka kum jingpynbeit. Te kumta nga ïakynduh mynta ka snem hi na thi na banyun ka samar jingtrep. Ka nguh ka liang Blei na bynta ka jong phi ka ri jaitbynriew. Ba ngi long kiba bit kiba biang ngi shim kyrkhu naduh ka la siem harador. Te ka mut kata kiei kiei ngi noh ngi hiar sim mariang kano kjut. Bad kano biang na janai bad nalor ban na biang. Man ki sopor ngi ïa ngi. Kumta nin 13 tarik ngi la poi. Ka shad ka kmen ka kruh ka khraw. Ka tem ka pud sutnam hini hini ha. Kan nung ngi ki basan ki rangbah ki kmen. Ki pyndep ïa kam kaba bha. To shaniah bad aiti met bad mynsiem ka jong phi ko ri jaitbynriew para doh snam. Ba ngin long ki tip briew tip Blei na bynta ki khun ki kti ki kti ki jong phi. Te kumta pat ka mut ta sa mynta ka snem hi mynta khyllipmat. Te ruh nin bad mynta ka snem 2006. Nin 17 mynta 18. Te la shai pat u paidbah. U wan na bynta ka jong phi ko Raij Mawphlong hangne ha Raij hapoh Elaka Shangpung. Te baroh ngi kyrmen ka ri jaitbynriew ki ñiuh u sian ki mawbyndiat. Na sa ka sngi ki poi ki paidbah balang hi hi lai ha. Ïa ri te he sawdong ka bri. Ñiuh skum tari tari lok. U don na ka hok ngam tynrai ngam Blei. Alam siem hadoloi. Ngi khem ki wan ki briew te Blei ki wan ki jingïeit ki kmet. Na sawdong ka ri na mynta ka ki bikhe ta ka sngi ba sa ka sngi. Kumta kin wan da biang ki briew ki Blei ki biang hok. Ka sngi mariang kan kdup kan thum. Ha man ki raij ki jaka ba lynti dei ba ki wan. Kan pynbiang pynbiang kan kdup ki wan ki briew ki Blei shen. Ynda la dep ka bynta kaba la shai. Kat kane ka ri. Ynda la biang ki ba ngi leh kaba bha baroh. Ki te ma khleh. Ki sa phai suk dei suk. Kdup khlung ba khynnah. Salmat kum hoi ki ma sang. Kumta sa shong suk shong saiñ. Ka bat kum hun. Na bynta ki mawbynna. Ki san phare pynbit pynbiang na la sui phare roi ïa. Te nangne kin ngi sa wad bniah bad ïathuh bniah ïa phi. Kaei ba ki mawbynna ki ïeng sha. Te kumta ka mut kata ïa phi ngin pynbit pynbiang to na ngin pynbit. Ban ïathuh ïa phi u nongmaw. U dei u mawlong mawbah mawsan na tai na kyrpei. Te kumta ka mut kata u dei Mawlong ba la heh bha. Hynrei ha ka jingdonkam jong ngi ki bynriew, u shah thik thik ban pynrem pynbeit haduh katne. Namar u la kular mynnyngkong. Te dei ki mawrit bad ki mawpheh, ki mawsiang bad ki mawbom. Ïa ngi mynnyngkong la long briew ne pyrthei ki la kular. Ki ong kumne. Ïa phi ko khun ïa skum ïa sep phin sa roi bad sa par ha kylleng jong kawei ka symbai. Ngi pynbiang ïa phi na dong ha dong. Ngim dei ki nongpynjot, ngim dei ki nongpyntieng, ngim dei ki nongpynduh pyndam. Ngi dei ki ban rap bad to ban tin bad tran sngewbha ki. Nyngkong ki ong mawrit mawheh, mawlung mawlung mawteh, mawsiang ban kdup ïa phi. Ïeng sien ka mariang. Kumta ïa phi ki rap pynbiang. Phin ïeng ka mynnyngkong ka mut kata u jied u mawkhrum u jied khrum. Ban long ka ïing ka skum ka trep. Ban ïeng halor sien mariang. Ïa phi yn rap pynbiang. Mawrit mawheh. Ban ïeng pat mawsiew phin set phin kiew ryngkat ka ding ka theh ka ding siew. Kumta la kular. Ban nangta ban long pat ka mut u mawpud u mawsam. Ba ngi buh pud ngi buh sam, ngi suit ngi shor. Kumta u ïeng sakhi ban lait ka thma ka nat. Bad ngi long u mawkynton marut. Te kumta u ka ïeng, ka ïeng ka tnum paki dulan. Kumta u la rap ka tnum. Ngan pynbiang ka bit na dong. Ban lada don pat kiba thom ba ïuh ïa phi ki paradoh snam jong ki khun skur trep. Ngan kawut, ngan sympat, ngan ther, ngan tat. Te kumta kin u jurap ki kru. Te ki mrad ki mreng ki lympat ki ther ki kawut. Ki duh ki dam dei lyngba jong u ma. U ma u dei uba ïarap ïa phi ïa ngi, u la kit mynnyngkong. Te ngin burom bad u ïeit ngi kit u tip lei. Te dang ngi bakla haba ur ba hap ngi pan ma. U nym shoh nym tied u tar ba jisih. U tip u ma ïa ngi ki briew. Ngi ki briew kin ba dei mynta. Te kumta mynta pat u nym ma bulang long ïa phi. Katai u dei mawlong mawbah. Nda peit phi ngi bym lin ban leh ïa ita la dum la ïa man. Hynrei ki mistri bad kiba don la sap te. Ka jingpynbit pynbiang. Na port Seng Khasi, area Rynjai, Nongthliew. Ki la pynbit biang ita na kyrpei. Te kyrpei hun sim ban wanrah shane. U long ba ki pyrshang pyrpeit ri kine i. Hynrei ki mut haduh ban wan kane ka dur kata. Dei hangta, ha la ïoh ban shim bynta, ha u ïoh u maw ban ïoh ïakren, ban pynsngew, ban pyntip, ha ka 8 tarik u Naitai na Kyrpei. Ba kin ram kin rah, da ka ri biang janai, suki jai, bad ki bru ki blei, hapoh area, Rynjai Nongthliew. Kumta ki pynbit pynbiang, ka jingtheh na bynta ka ri ka ri sur, ki kyrhoi, kawar, ki rwai, ki siaw, ki sir, ka jingubit u siam, ka tem ka pur. Te kumta ki warlam du shane, ki la pdiang hun stem ne mawlai no. Mawthlong, te hun ne du kata ne dei na dei na dong ka dong. Te kumta hangne nga la wan pat bad phi ki san ki lang, lem bad ki lang. Ki rung bad jong phi. Nga la wan nin bnai ba la dep 8 tarik ne. Nga la wan ban ïa ïadem hangne. Na bynta u Kynrad nongai bor i buit jong ngi nongkit pynshai. Nga la pynnoh pynïar hangta. Te hangta pat ka mut haduh mynta ki ri. Kumba phi la khreh ïa u nin phi wan batai na bit na biang. Na ba janai tip lei tip ri. Te kumta ka mut mynta ka sngi. Ki dang jingtip briew tip lei ïa tei lang i bor barit jong ngi ki briew. Ki pynïeng itynnad kane ki mawbynna. Dei hangta ka mut kata ngi sa ïaid ïa ka nam ka ba janai. Ba biang ba briew. Na dong ha dong. Te kumta ka ïeng ka hok. Te kaei kaei to ngi wad ki tip ba ko ki ki longdien. Ban da janai ki jingtip ban pynheh pynïar ki ïa ngi. Ai bam ai jui ngi san ngi plung. Nalor ki don sa ki ban biang. Ha man sulung. Mynta ka man ngi ïaid ïa kane ka niam kaba janai bin pynbit. Namar ngi ïoh ka biang ka bit. Nangne u mawbynna ka mut ngan pynïaid ïa ka niam ki kata. Kaba la biang kaba janai pat pynshah bha. Phin ïoh ka bor jong ka lawei. Phin ïoh ka buit jong ka lawei. Na bynta ka ïing ka sem jong phi, na ka ri u rang jong phi, na ka tip briew tip lei jong phi. Ngan pynjanai ne bin pynbit. Sa shisien ngi dang tip briew tip lei. Mynta long kam shisien pat jong ki briew. Bun bad suk, jong pynleit pynlong. Ïa trei lang ai bor buit lang. Ym dei shu peit kai kumne. Ka pyngan jylliew u kiei kiei ba u tymmen u san nga da kwah ban hikai ban bthah, ban tip, ban pynsngew. Na bynta jong phi ki longdien ïadien ban ïoh sa shisien ka bit ka biang. Sa kine ki ktien ngi ïaid noh ïa ka niam ïa ka nai bad u briew bad u Blei hangne ki mawbynna. Pynsong Blei hangne ka mut kata kine ki maw jong phi. To na ka raid Mawbah, Mawthlong, ki mut kata burom ha. Ri Bha Sumar Bha, ki la aiti mynta kumba la kloi, shim ki dikit ki. Ki ruh ki angnud, ba kaei kaei nga sngew ba ki ong. Ïa la ka jingïeit ngi wan markylliang. Ka jingïeit ka dei kata ba wan markylliang. Wat dei bam tai ba shirki ruh la biang. Lada la ïoh ki dih ki bam ki dih bam shong bam. Ka jingïeit ka bteng biang. Te kumta kiei kiei rangbah basan baroh lang. Te ngin ym kyrkieh. Te namar lada ki kyrkieh kim kwah ka niam ba janai. Kwah tam shu dep ka rukom. Shaei kein phin ïa poi bad jai. Shaei kein phin ïa poi kawei jong phi. Pyndep rukom. Hangne nga wan bad ri bad mynsiem nga da shu ïeit bad shu kmen. Na bynta ka lawei. Bad nga sngew bad hiar hangne ka rai. Ka mut kata bad ki la ka jong ki. Bad biang bad biang ki suk ki saiñ ki khun ki ka rai ki ka jong ka. Jong ki. Bad ki. Nongthung nongri sumar pynbiang ïa ngi kum ki kynhun. Nin ka mynnyngkong ka rat la kit la janai la pynbiang la ïeit la sngewthuh ïa ka jaka ïa ngi. Hap lem mat ki don ryngkat, ïing ryngkat, tip ryngkat, siew ryngkat, ter ryngkat, ki rukom, ki rukom. Ter ter mynnin bad mynta bad junom. Hei ka rat nongbuh nongthaw nongpynbiang nongpynbit nongïeit nongjanai nongïeit. Ngi ïeng joit mo ka rat ha khmat ki jong phi nongkdup nongthum ryngkat ka rat ryngkat ki blei bad pusi meren. Shisngi ka mynnyngkong diang ka jong ngi. Ki kdup ki thum ki sumar nalor ka rat top ha tbian. Bong shisngi ka mynnyngkong diang ki thum ba la tam. Ban ri ban kdup ïa ngi rat ha ka hok. Ban pyndap ban pynbiang ban aiti ban janai ban ri ban khrah. Ban ïaid ki tokor shu ïong ryngkat. Mynta sngew pyn ka rat kane ka rat shisha ka rat. Hapoh ka rat ki elaka ka rat, ka rat shisha ki elaka ka rat shisha ka rat. Sampung. Ryngkat ka rat u Daloi Sampung. La tip la sngap shai la sngap. Ryngkat ki khun ka rat ki elaka ka rat. Ki kumta ka rat elaka Sampung. Ryngkat la tip la shai. Hangne pat ka rat ang. Un ma phrong rat top top la khraw la tnat. Ki kumta ka rat ba la ïeng ba tnat kum. Ki mynta ken ba la shim ki du nin ngi tu ka jubab. Naduh ka rat ïeit nin ka 8 tarik ki pynkynmaw. Namar ka rat la wan la khmat. Ha ka nam ka kyrteng ka seng ki lang. Jong ka ri ka jaitbynriew. Ki ka rat sawdong ha pyllun. Ha ryngkat ka rat shisha ka rat top. Ha lai kum ka rat ïa hapoh ri la ku siem ha rat. Kumta ka rat ngin biang ngin jai ïa. La pynshah lyngngon pdiang lyngngon nin la shim la spah la jar la kheiñ la kheiñ la pait la pait. Ka ri suk dorbar dei la biang. Te kumta ka rat top top ka rat ngi wan ngi janai ngi khih 8 tarik pat. Na thi ba la kiew ka rat hapoh ka kali. Ka ba tur ka rat ngi maw ba la blei ngi maw ka blei la biang. La wan na sim ka mariang molong. Ban wan poi hangne ko rat. Ki kumta ka rat la biang ka janai. Nin ka rat top top ki la wan na tai ko ka rat ni rei tu. Da ka tem ka put ka ki ka kmeng khun suk roi ko. Te tu ka rat sha ka nam ki nam ki nam seng ka si ka rat riak ni tu. Ba ryngkat na bynta ka ri jaitbynriew ban tip ïa u Jubilee ki maw. La poi hangne ko rat maw trong top top. La snoh la piam la diang la am. Ki ba dei ki niam tynrai ki rat top niam trik hapoh ka rat. Ba la tip la shai ka rat ki la ka rat ni. ong ka Raid Shatu. Kumta pynriew la bieit la biang, ki blei to pynbieit to pynbiang. Mynta ka Raid ngan shim ka tied ai ka tied. Katne la pynbiang pynbieit top top. Ha ka tur ka rynïeng u Mawbynna. Na tai na Mawlong Mawteh, na tai na Kyrteng. Ki jong Mawlong Bah Mawlong. Bynriew ba ïoh hok don hok, ki kohnguh mynjur ban pdiang ïa bynriew, ban ïeng u Mawbynna Blei jong ka ri jaitbynriew. Te kumta phi la hun bad suk, phi ïeng bhabriew kan ïa ki bynriew. Te ka hun suk bynriew, la wan poi ïa Raid Mawthlong te ba phi ïeng ka Raid. Naduh mynta kynmaw ïa phi ba la ong, phi la pynrem pyntait kata ïa ka nam u long. Sa ka poi sa ka nam ka Raid Shah Mawbynna. Ki ïeng, hynrei ban ïeng bhabriew, ïeng biang, ïeng bieit, ïeng kit, ïeng bah. Ïeng ri, ïeng kduk, ïeng thum, ïeng paiñ. Ryngkat ki brei, ryngkat ki mawblei, ryngkat ki khot ka prah jong ki mawblei, Mawbynna Blei. Hangne ha Raid, ka Raid Mawthlong. Hangta ka Raid ban biang janai, ryngkat ki deiñ ki san. Ko ka Ram ïeit bad Blei Myllung, U Blei ïeit bad janai ko Blei. Hangta ka Raid ba la khot mynnin, mynta ka nin la wan poi top top hangne hapoh ka Raid Ram. Mynta pat kine ka Raid na poh ka Raid Shah, President Secretary bad ka Raid ki nongtrei hapoh ka Raid, ong nongtrei, ong ka Raid Shah Raid Mawthlong. Ki la hun hun mynsiem, ki la hun la janai. Ba la pdiang na tai ki seng ki siew na poh Raid. Jingïeit ki la hun nongthliew, ki la hun suk. Mynta ka sngi la hun pyntieng bynriew kaba long skiar long rupa, long soh long pai, long doh long snam. Aiti ban biang, la duna na pyndap pyrthei. Mynta ngan noh ngan hiar janai ban shai kat ka hok Blei. Wan ap lyngon jong phi ki Blei. Wan ap lyngon phi ki hok. Ap lyngon ka Raid Mawthlong, ap lyngon ka Raid, ka Raid Shangpung. Ha ryngkat ngi ngan noh ngi ki briew, hangta ïeit ïa kata. Ha ryngkat ki syiem byrsa, ki syiem byrto, ki syiem kduk, sum thum, sum paiñ sara. Ap ryngkat ïeit, ryngkat ap, ryngkat ki Mawbynna ba don ha ka Raid ka Elaka Mawthlong, ha ka Raid ka Elaka ka Raid Top, ka Raid ka Elaka ka Raid Shangpung. Ïeng ryngkat, ap ryngkat ka Raid ïeng, ki ïeng ïa ka niam ka jutang. Hynrei nang khraw ryngkat, ryngkat bad kine ka Raid ba la ïeng na ka sngi. Wan ap nangta diang kata na ki Blei ki hok. Ha ka nam kyrteng Mawbynna ban ïeng ïa ka hok. Ryngkat ka Raid ka seng, ka seng Trai ong ka Raid Shapur Raid Mawthlong. Ha ryngkat ba la ïeng ki seng ki siew. Ïeng ka Raid Shah ka Raid Top ki siew. Wan hiar wan ïeit ïa kata wan ap ïa kata. Ban noh ki jinghiar jingjanai mut ki Raid ban biang ki shai, un shai la ap, un shai la ïeng. Leh mon kren mon ba jatan nang ban tieng khlieh hangno kein biang ka jong ki Blei. Lei lyngon dur am tara ka poh Raid ka Raid Shah Mawthlong. Ïeit ka Raid ryngkat ka Lyngdoh ka Raid Synshar Bynriew ka Raid. Ha ryngkat ka Raid ïeit ka Raid, ka Raid Joloi ka Raid, ka Raid Shangpung. Ha ryngkat ka hun bynriew suk bynriew. Ha ryngkat ka top ka lem la ka top ka lem. Ha ryngkat ka biang ka biang ka Raid ïeit ka Raid. Ha wan ap lyngon ïa kata. Pat biang khang sla. Te hangne ka mut kata ki wan ap ki Blei ki don bad ngi hangne. Kine ki maw ki pynshah ïa ngi. Kane ka Raid ki rta hangne ka pynshah ïa ngi. Ki la ap lyngon te mut ngim dei ba kin ba dei kata. Ryngkat ki briew, ryngkat bad ki Blei, ryngkat bad ka hok ba jutang, hangne ngi la shai. Ym sngewbha ba dei ngi ap lyngon. Te khublei ka Raid, khublei hiar, khublei ka Raid ap. To na hikai ym shah ban noh ban hiar ka Raid ki jingïeit ban biang ki jingïeit. Ka Raid kum ki lynti. Te kumta ïeit ka Raid, khublei ka Raid. Um siar, um rupa, um khuid, um suba, um phok, um. Ha sngew kein ka Raid ngi don noh i bor bynriew, i bor bynriew, long i bynriew, bynriew, bynriew. Khublei kein um siar, khublei kein um rupa, ba la ïeng ba la janai, ka Raid Shah, hapoh ka Raid Shah. Ryngkat la noh la hiar ryngkat ka Raid Long bad Shah. Ban biang bad janai. Um siar ïeit, um rupa ïeit, nin te ka Raid ka kular ka jutang ba la shai briew bad ki Blei. Kyntien briew ba shai ïa ki um siar rupa hapoh ki bynriew ki hynñiewmei hynñiewpa. Ba ki tharoi ki thaya. Ki ong hei ïoh phi la wan ka khun skum stet phi tharoi thaya. Phi tharoi sapa. Ban tharoi thaya rynsan tyngkha. Longmei longpa. Ban pun ban kieng ban wah ban kha ban jei. Kynthei kyrang ban roi ban pa paru pare ti ka ban. La kular ki Blei ban ri ba kduk song suk. La biang suk ka sim mariang ka Raid la thum suk ai bam i ri. Pyndap pynbiang na ka dong. Nalor ki ïing sakhi ban pyndap. To por ïum to ïaid pynkduk pynthum. Kata. Sa kawei pat ki ong ki jera. Haba la wan kynmaw ba la wan na hok i mei i pei. To sum to sleh phi suba ka rynïeng dot ban heh ban kha. To ban to dih ïa tdien nga la poi ka riewriang jong phi iwei iwei. Kan ring kyndat kynther kyntat. Kumta U Trai Kpa ïa ngi ki don na trai sngap trai. Ïa ngi kiba kynmaw ka ktien jong U Blei kan jutang. Ka bam ha dih sa khlieng ka pak ka tang ka dih ka tang. Halor pynkhuid sumar long khlieng si bam long bamam. Kata ka rat ïong ka la dei. Rat than ka ïong ka trai sngap trai. Ha lyngba ka nam ka kyrteng jong ka rat ka jong ka biang ki ka kai ka sa sing ka. Ha ryngkat kane ka rat kum ki lynti lynti. Sa kawei ki kular ki ong. Ka rat sha ka rat beit ka rat sha. Ka hawal wan nalor rat biang ka rat ha sa por to ïong. Ngan pynkhuid ngan pynsumar nalor lap ba lap san. Ha sim jong ki ka mariang. Ka bi ka ban nalor frat nalor khungreng. U li u sap ka put ka put. Ka bi ka ban nalor khñiang luksi. Ka rat jingler ka rat nalor khñiang luksi. Nalor kudum nalor bingain nalor kepal. Kumta ka rat ïa wat ksuid phrei ka ksuid phrei. Ka bisi ka sang ha sim ka mariang. Ïa ka rngai nongïap king nongïap. Sa rngai sa ngit sa ksuid ka trei. Ngan dubut ka sympat ngan sa ngan rong. Sa kren sa krok redu redu. Ka rat ka kular ka ksuid. Ïong hangta ka rat sha ngan tawut ka sympat. U ksuid u khrei ka pak ka sang. Ngan pynduh ngan pyndam ka rngai nongïap sngap ksuid ka sang. Ka ram jli ka mon ka rat ka ram jli ka rat. Hangta ka rat ïeng sha ka mon. Ka wut ka sympat ka pak ka sang ka rat. Ka im biang im bit u ksuid sympat ka lum briew. Kum jong dien bit sa sha. Kumta ka rat ïeng rap khublei. Ka rat ki ktien ki sympat. Ki ktien hok ka sympat. Ïa ba dep la ïeng mo ka rat ki ka u klong tymmen mo pa. Klong tymmen mo san nin ba wan ki hynmei ne pa ki ïeng ki lap ki to sa. Ki bori bori ngan ron ngam long maw long ngan long nin ngam ne um ki. Le ïa long tang ka rat sha u klong u skaw ka rat sha. Ba la ban um ban kei ka rat to hynrei ban biang ban san ban tung ka dak biang. U khñiang u symbai la jurem pateng. Kan kut kynwai ngan ïeng u long, long tymmen long san long tip briew tip Blei tip Blei tip briew. Tip hok tip hok ïa hok tang hok ki tip ïeng ka biang lagi. Bad ki ong ka rat ngan pynbiang sakhi. Ha ka nam klong, ha ka nam skaw ïa dih ïa bam, ïa thait u biew u thiang. Ha ryngkat ki ong ka rat sha, ngan shim me janai pyntip pynsiew. Na ka jer ka thoh ïoh kyrteng ïoh nam ki dei ba ki dei. Te kumta mynta ka rat hangne pan. U mawbynna suba u mawbynna khuid. U mawbynna ba nyngkong. Ka rat jong ka rat ka ri tip briew tip Blei. Te mynta ki ïeng ka rat ka. Bad nang ku kyrdoh ïeng kita ki mawbynna ka rat. Mawphlong ka ba don lang. Ïeng ka rat i wat pynbynriew. Ïeng hapoh ki mawbynna ka rat ki ka Shangpung. I pynbynriew. Lem ban ma ma lap di ïeng. Ïeng lang ni ko plei. Khublei ka rat. Asngew kin ka rat khublei, asngew kin ka rat khublei, asngew kin ka rat khublei. Shiphew shuti ka rat nga mih nga janai u tymmen u san na tai na sema na sa na kin. Ngi dei para ngi dei dei ngi dei para khun ngi dei khun rang tu ngi kum ngi sa. Ngi pyndap markylliang, ngi hikai markylliang, ngi bthah markylliang. Ngi dei tang ki bynriew, ngi sah dum sah ïungan. Ngi dei kan ym don kan kat ka tharai. Ngi don ka rat ka suar ka pyrkhat. Para rangbah para san, para shemphang ïoh phang. Ba la long kñi ba la long kpa, rangbah san. Te ban ïoh ïa ka hok. Te khublei ïa ka rat ngi ïa ka duk khublei ka saran. Ha ryngkat ka rat kumne sni kumne diang kumne. Ha ryngkat ka rat ha ka por sa ïoh. To ïa kin ka rat ïa kin. Te mynta kin ka rat ngi wan ngi janai ha ka nam ka kyrteng sa kin. Ki la pynbit pynbiang. Ïa shem ïa kynduh tok tok. Nangne na pok rat rat Mawphlong. Na ka sha ïa ka Shangpung. Ha ryngkat tip briew tip Blei u bih u thiang rangbah rangbah ka seng kila. Do hatai pat ka rat ha ka rat kumno i ma ka sokra. Ha ryngkat kin ka rat ïa ka pok shnong ka jaka ka area ka rat ding ni nukri. Kumta ki shong ryngkat nangtai ki shong ryngkat nangne. Ha ryngkat ka seng kila. Ngi kwah ngi seng tip Blei tip briew ngi ïa tip Blei. Tu nang pyndap kin ka rat ïa tip Blei. Nang ïa ma janai ngi lung ka pynbiang. Kata ki ktien nga nong nga hiar ka thma. Tu nang sngewsih ka kdup ka thum. Tu nang sngewsih ka ri ka suma. Tu nang sngewsih ka pynbit ka pynbiang. Ka kiar ka ïeit ka janai. Ka rat ha khmat tu nong ïa ki. Ki dei tang ki rong dien ka rat. Ki dei tang ki ïa dien. Ka rat ka ri ka he. Ki snoh trai kem trai ki mau ka dien. Rei hei ho ka rat ïoh duna. To pyndap to pynbiang ka rat ïa. Isynei ban khraw ka jong phi ban ïa ban. Ïoh ngi tam ngi palat kyrsat kynang map kyrrat ym thew. Te kyrrat wat ïew ban. To ïa kyrrat ïa kata ngon. Kata ki kti ïa. Te sngew kin kyrrat ba ïa biang na tai ban. Phi wan ïeng na phi kum u long Blei. Ba don hei wei sim. Phi don ka hok ban ïaid sawdong ha ka pli kum u trep. Lai ba phi phar. Ngi long kyrrat kum ki briew phi ïaid sawdong. Ko maw ko dieng ko dieng, ko nar ko nil ko um ko wah. Phi don ka hok ban ïaid ha sim ngo ka bariang ban pyndap ki khun ba ïing trep. Te kumta kyrrat kum u long. Ki shong hatai ha ka raid ki jaka ki shong te kyrrat kyrrat kyrrat. Ong ki pei. Ki suk na tai bnai ki tai kyrrat ki pdiang pynbeit. Namar da ka ktien jong kyrrat ki sa ki sa ki si. Aret jingïaid jong ki. Kyrrat la ïa biang ban ïa. Ki la pynriam bha briew kyrrat na Mawlong Mawte. Ïa phi la pyndei na pyndei. Ïa phi la suk ther la ïuh pynriam bha ko. Lei ki la biang pat ka dor ma. Ki la ïeng kyrrat lai ki. Ki la ïeng ka hok ba sih. Ki jied ki suk. Ba biang ka hok ba ïa. Khublei kyrrat ïa. Phi ba ka jaitbynriew. Nam tin na janai ngi poi ngi kot. Ba na khraw ba biang. Halor ba jong seng ba ha jong seng. Sindang kyrrat top. Seng seng kini ban kat ki ban seng ba. Ban ïa janai ngi. Kumta kyrrat shong Blei shong hok ïa. Kumta kyrrat ko ma Blei ïa phi ym don suk ka pyndiwai ki. Ym don suk ka suk ka ther la ïeng ma briew. Ka niam nam ma bna. Phi la siang ko ma hok ma Blei. Ba la ïeng hok ïa dor shot. Kumta ki Blei ka dor ka. Ko shnong lo ko toit hula kyrrat rai ko. Ko rai ki la ka kyrrat sha kyrrat ong kyrrat sha ko. Lei shnong lei thaw muruk ki dima. Lei rai ki la ka kyrrat ong kyrrat ki la ka kyrrat sha ko. Hangta nam ba sa ba nang keu. Ba long pi ba long pa. Kumta synran synrep ïeit synei. Ki la wan kyrrat da ka jingïeit na tai ba. Ki la pdiang ka jingïeit. Kumta lyngba ka seng sila. Te kumta kyrrat ïeit kin kyrrat sha. Ba la ïeng la janai jong ki mo. Hangta kyrrat ri kyrrat ki blei jong ki blei hangne. Hapoh ka shnong ka toit hula kyrrat sha mo. To ri to kduk to ïeng sakhi. Te kumta kyrrat kin don.